Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, but kiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksaw point riulak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ki Kampen Roy kidang yai biteng ban ki state ha keleng ka Mountain Road constituency katba nang mi kisngi ha ka ba ki project Kampen Roy kilapoi na ka wei ka snong shakawei pat ban a ye ki jingmen toy shakinong song snong jong ka than Mountain Road hi barok kawei kawei na ki snong ka bala yo pedang ki project Kampen Roy barang shen kata ka di ka snong umdang ka bala yo ya ka jingmen jur bat ka mang pisa na ka sarkar na ka banta ki artli ki project ki bakot palan live point sapun riu klur tingka Ki project ki kenthum ya ka jingpen bha ya ka madan yele kai football jong ka seng samla umdang pulun bar ka jingshna ya ka jaka shong pekai ha ka ni ka madan ya ka bala mang pisa ban pentre hadu arklur shilang arpunyo hajar tingka rengkat bar ka jingshna ya ka indoor hall ka ba khamren ha ka bala mang pisa sapusan lang san pukandai hajar tingka Ya kanila penbenahi do ba Methodius Khar ubaderu MLA ka Mountain Road constituency ubalong ru menteri ka Sarkar Meghalaya ha ka jingalang patba jong ka Rilingam Traders Association ka balalong hapo kamadan football hapo ka snong umdang Nagaliang jong kisamlar ki ang ginadon kam susu le sila gidon kum kerja indoor stadium dan indoor sport. Ba nagaliang jong adin mengi form ya government ngala persang ban penio ikte gijing don kam. Ba ngaso ban ai ka jing yaro yu sport minister iba wailat miki sela bat ke ya kejingelam jong chief minister jongi banalor kani kemadan bangiyo sanction ar prur silak ar punyo ajar tingka ngiyo ru ke sanction na menta bangin sina ya ke indoor a small indoor stadium hangne apo umdang gejong pi ka basyong dor sikrur saposan lang sanpo kendai ajar tingka Badia kani ru ngila dep tender bat setang bangin ai ya ki kontraktor bakin sinano ya kani ka namta kani ka stadium mah badi bare buting hi bat kiri orang ba bang yawan hangni ka madan bar bang ya kundu ya ki samla na kani ka dong kani ka than umdang pelun kam dei tang umdang dei kini sinong gi ba marjan bat kam tame ki samla nang ne na po sinong umdang nang ne Bat kum juru kum kiri orang ba, beliau jom i barit beting kum MLA barim, ibala ai ning pong ya kamang skim ban penti ya kene kamadan, ni la pensngau sanga bala rakodon kalat kelenti, bah kumno benang pen bah syu ya kene kamadan, bat kumba kolong menta let se bang i siang hangne, bang i lek kai kini kidara ni haban susna ngange nakaliang jong kinong, nakaliang jong ki nongelam jong ka seng Kan ka Rilingam Traders Association kamdai ka basuk bapin pom mi kini kisej ban papin sina ya kani lek siti penlut kumba laisi so singi ya bapin penkre ya kani karansan dengan yang mata ka singi hang ne ngadam ka mesim ka jing sokmen bangan ya thu ya pi ki nong song sinong jong kani ka jaka ba tam mi ki samla jong ka umdang area ba kumba pila angnun bat kumbangi pila terang ya kani kamadan ka jong pi Nila yo ya ka sanction nam ta ban penpha syu ya kene kemadan bat ban sina ya ki ya ka kalari ha kene ka jaka ka bangi syong mangi menta bat omde dang ki kalari ban syong mangi menta de ka kalari sakate ka liang ro ban syong ki pajba bat ka sanction ka bangi yo ya kene ka sanction kumba ar krur silang ar punyo hajar tingka ka bangi yo sanction Bat ngila adap tendar ikan ngila adap tendar bat ikan tendar ngila adap sotang bangin khodi kontraktor bangin aino ikan tendar baradin bangila yo tendar nga kuntu ki kontraktor ba yo ikan kam bakin trei minon pen trei bha pen bet nanti kumba kalong bat kumba ki pajba bat kumba ki samla ki angnon ikan kamadan bakan long kamadan ke ba kambet bat ke ba kambiang ngaku mu presiden yang ka sing na pulun di pelpau yang kajing so keman program pelpau do kajing kulei ka wakatpang na kalian juga sarkar bagila penyo ini yang ka sanction abi de bat kani kamadan di keman ba kani ka jingwan ra ini kamadan to ba isingin nang la ban tiu ya kasak kopong ki konsamla ka kani dong ka kani jing ai ni don ya kani kamadan ka bombit don yang
dari ba ka jing wan ra kini ka na kaleng jo ka sarkar bat kam tam ru na kaleng jo MLA juni bala ni sistem ban penyo ni kamadan ngin kemen ba ngin sayo na kamadan ko ba pa tijo ba ngin lang ra ban tiu saprang ya ti sap di pong di samla kam tam ba de ba jing la ka futbol na kum samlang na kwa kentu ki para samlamu kam tam kini ki samla ki badang kidang san ki ba dan kasap ki jing la ka futbol bakin nang yai tres sitom susu kam tam ni sani ajing sang ni yo iba sibun ki kun samla ki ba don be kasap na demo himpat don ka akademi ni ki Islam aji kai nam ta joki ndai kila la ba ban pentik pen i kasap ke joki ni kan mau ba kan ni rang sudah kan ka tournament ke badal rang sudah lu na kalian jeng ta sang semlau na kulun ni ayo na simta ka MSL ba kan ka jeng simta se kanang ya tap lu ki samla banyo ya experience lung ba ka tournament ba kuncu akan tu ki kun samla makinang gaya le sikom ya praktis nang makinang la maki sakmat akademi kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phaudli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi cha bo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jila menta kis dang pen khre ban thau ya ka joint action plan